Ka Samsung kadang sudah launch yakin ki artiligi mid-range phone jongka kita kidai ka Samsung Galaxy A37 bat ka Samsung Galaxy A57. Kini ki suksesor na ki bami penting na kita ki bakila launch menin snem arjar absan. Karena ke A37 kadai ka suksesor jong ka A36 ke ba menin snem. Bat kane pat ke A57 kadai ka suksesor jong ka A56 ke ba menin snem. Kini ki A series jong KM ki julong ki ba ya yobha. Tah ke ba ide bat kini ki artili ki ba kidang shidep launch karena ke A37 bat ke A57. Karena ke A37 kadai ka bakam hapo na ka A57. Tah hakana ke video ngan persyang ban bata ya ki detail jong kini ki pun baro ar hakana ke juga video. Tah haswa bangan sedang ngasi kuat ban keli na ban tip na ki egi tan na ki jaka pia page ya kana ke video. Tah saya komen ya jaka na ka tan ba biasa. Tah hadin kata ngin saya page hagi komen mana bakam pun pajba ban na ki egi tan bakam long aktif ban page ya ki video jong kana ke channel. Lada pim kuat ban ada ke kerteng ke senang ba pisa ru pila ban syu ada ke kerteng ke distrik ba pisa ru ka long ben. Bat kat ba pinang ya page ya kana ke video wat klet ban ai ka lak jong pi bat ka tu ka hype jong pi ha kana ke video. Balada pide ki badang temai hakana ke channel pila roban subscribe ba pinang yo isu kum kini ki jat video taya mentang ngi page ya ki features jong kini ki pun ban ngi page wa haga design jong ki haga design jong kana ke A37 lada page ba kam don jing per ka design jong ka bat ka to ka barim ke A36 ke ba menin snem wat hakana ke A57 ru kalong kum ju kadang ya stream bat ka to ke A56 ke ba menin snem te haga build jong ki bat kana ke A37 haga body jong ka kisnada ki plastic bat haga to ka back jong ka pat kisnada ki glass bat kila eye protection da kataga Gorilla Glass Victus Plus. Kat bah ka to ke A57 pat kisnada ki metal body lana ki aluminium. Bat ha ka bak jong karu kisnada ki glass bat kila eye protection da ka Gorilla Glass Victus Plus. Kana ke A57 kan kamlong premium ma ya kana ke A37. Namar kumbang ai thu mene kana ke A57 kadai ke bakam lor khendiat ya ka to ke A37. Tahang ne hadin ka design bat ka build jong ki dengan ya thu no shwa ya ki features jong kana ke A37 bat hadin kata ngan saya thu pan ya ki features jong ka to ke A57. Tah ka thickness na ka jing ben jong ka A37 ka point nyau point sao mm. Bad ha ka jing kia jong ka pat ka poi kumba chispa khandai pun grams. Ha ki sim card ka support dagi dual nano sim card bat ka support ru ya kata ka e sim card. Ha ka IP rating pat ki ada ka IP68. Hangne kila upgrade khandiat na ka to ka A36 ka ba menin snem. Namar ha ka to ka barim ka A36 ki ada ka IP67. Nang taban unlock ya kana ka phone ki ada ka under display fingerprint daga optical sensor. Tah ki kolos jongka ki don lajan ka banangkong kata ka awesome charcoal ka baar ka awesome grey green ka balaipat ka awesome lavender. Teman-teman ini poi haka display jongka ka jing ha ka display jongka na ka phone kalong 1.9 inci. Bat ki ada ka full HD plus super AMOLED display. Ha ka refresh rate pat ki ada ka 60 Hz. Nang ta ha ka brightness haduk hat ar nits kata ka HPM bat haduk hat khandai nits pat ka peak brightness. Teh bai page ha kitu ki bezel bat kitu ki chin jongka ki kham he khandiat bat kim long uniform. Lada page ba kitu ki chin jongka ki baharum ki kham he ma ya kitu ki bezel jongka. Tekine ki company is new door ma ya ka display jongki. Namar ha ka door bagi ai ya ka na ka phone am kiwe ki phone kila ai da ki bezel ki balong rit ba bat ki long uniform ru. Ha ka display protection te kila ada ka Gorilla Glass Victus Plus. Teman-teman ini poi hau chipset jongka. U chipset ne processor kila ha ka na ka phone kata da Samsung Exynos 1480 bat 1 nanometer ki snai u. Kini ki Exynos processor M kidai ki processor balasinahi da ka Samsung. Bat kini ki processor jongka M kim da best ka reputation ne ka 6 jongki. Namar baki syak complain baki don ya ka heating issue. Bat une le u model 4D Hero uba bor. Hoi ya ki normal day to day task te un don issue. Namar kane ka Samsung M ha kini ki A series jongka kam da focus than ya ka performance laneban lek kai game. Ha kan tutu score une processor uyok kumba nyau lak ne pralak AA. Teban lek kai teng casual un don issue. Bat un support 1000 FPS kum haka BGMI. Teman-teman ini page haki software jongka. Haka na ka phone ki ada ka Android 16 but One UI 8.5 utau UI jongka. Hendrus nem kin aya ka OS update but hendrus nem kin aya ka security update. Haki software kana ka Samsung ka kampau namar ka kampan biang ma haki langki updates. But baki kam ibun nem ki software support. But kini ki Samsung ki kam biang ru kata ka after sale service. Kata ka mut ki kampan biang ya ki update haka por ba biang. Bat ki service center jong kiru ki kambiang ki kamlong available haman laki sorba. Bat haki liang ki AI features ru kana ka pun kadon kartu kana teli kumbadon haki weki mid range phone jong kana ka Samsung. Teman tapat haga rambat ka storage jongka kana ka pun kadon lajat ki rambat ki storage variant. Kabanangkong ki ada ka prajibi ka rambat chi spa prajibi ka storage. Kabar ki ada ka prajibi ka rambat arspa san pun GB ka storage. Kabar lipat ka top variant ki ada ka kadar GB ka rambat arspa san pun GB ka storage. Kajat RAM kila kana ka pun kata ada ka LPDDR5X bat kajat storage pat ki ada ka UFS 3.1. Teman tapat ini poh haka kamera jongka. Kana ka pun kadon light lagi kamera jongka nadin.
Kabanangkong ki ada ka 10 megapixel ka primary kamera jongka bat ka support ru ya ka OIS. Nangta haki video ka support da ka 4K 30 fps. Haga to ka kamera ka paarpat ki aitang da ka 5 megapixel ka ultra wide kamera. Bat haga to ka kamera ka balaipat ki aitang da ka 1 megapixel kata macro kamera. Haga naga pun kimdon ya kata telephoto kamera. Handre haga jaka jong kata ki aitang da ka naga 1 megapixel ka macro kamera. Kane kam dalong praktikal namar kambun ni ki bom ya bena bansion ya kita ki dur macro lane ki dur close up. Te haga front kamera jong kapat ki ada ka 4 megapixel. Bat haki video ka support da ka 4K 30 fps. Ka kamera jongka ta ka syubiang handre lada ya nujar bat ka dor jongka ta kam ya hapsyu namar haka dor bagi aya kana gapun kiwe ki brand kila aru ya kata ka telephoto kamera dengan saya tu ya ki dor jong kini ki pun baro ar halas jong kana video saya page ba wat ya skip tenang ta ha bateri jong kana gapun ki atang da usan hajar mAh hakane te phimla ban expect mo namar kini ki Samsung kumbang aju itu bagi saya atang da kita ki bateri teknologi barim kita ki lithium ion bateri kita kimla ban ada ki bakam he ka mAh. Badhau charger pat ka support hadu 1000 watt. Handre kan mau ba kini ki Samsung kim jo aya utau adapter lane u charger. Pihak bantit separate nalor bagi rem pinha ban pelut ekstra bantit ya utau charger jongka. Te kini ki Samsung ru kilong kim ki iPhone ki kama ekstra na ka badi separate ya u charger jongki lane u adapter. Te hakiwe ki features jongka kana ka pun kadon kumba khat sau teli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, u Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.3, ka NFC ru kadon, haki mic ru ki ada ki arteli ki mic. Ki speaker lu ki ada ki arteli lane kita ki dual stereo speaker teh kador jongka ngan saya tu halas jongka naga video haga juk ke por bat kador jongka tuka A57 tementang nyipit ya ki features jongka naga A57 ke bakam halor ya naga A37 teh ka thickness naga jeng depan jongka naga A57 ka poi kumban riu point kendai ka kam slim kendiat naga tuka A56 ka baminin snem haga jingkia jongka pat ka poi tang kumbasis pa nyap kendai gram teh kata kemut ka kam sting mo haga naga jingkia jongka hagi SIM card kaneru kalong kumjuhi ka support da kita ki dual nano SIM card bat ka support ru ya kata ka eSIM card nangta haka IP rating kaneru kalong kumju kila upgrade kendian kata bakil ada ka IP68 kato ka A56 ru kala dehi ka water resistant handre kane kala khamla susu banshan ya ka compare bat kato ka A56 teh kaneru ban unlock ya kana ka phone kila ada ka under display fingerprint da kata ka optical sensor teh haki colors kaneru ka don light li ka banangkong kata ka awesome icy blue ka baar kata ka awesome lailang ka balaipat kata ka awesome navy teman-teman ini pahaga display jongka ka display jongka neru kalong same to same bat katoka A37 kata da kan 0.9 inci da ka full HD plus super AMOLED display 60 Hz ka refresh rate kat R4 nits kata ka HPM bat kat kendai 4 nits ka peak brightness kalong same to same bat kato ka A37 handre ha kane kendia da kila penrit ya gitu ki bezel jongka kat bah gitu ki chin jongka tadang la ban itu mo ki he kendia da ya gitu ki bezel jongka kamut kimlong uniform gitu ki bezel bat ki itu ki chin jongka teh ka display protection kila ada kejuhi kata ada ke Gorilla Glass Victus Plus teman-teman ini paha chipset ne processor kila kana pun kata ada Samsung Exynos 1680 bat 100 nanometer ki snai u une processor ta ude bat mai jong kana ke Samsung bat ulak kambit ru kendiat ka performance jong u handre la daya nujar bat kador bagi iPad une yahap sa ACA ru namar ha ka antu score jong u udang yo tang kumba si peu lak tam ne khat we lak AA te kumba ngai thu menne kini ki Samsung ha kini ki A series jongka kim de ki ba focus ya ka performance mo te ya kitu ki batmu ban thin ban le kai game te kila ban omlong satisfied te haki games kum ka BGMI namar ba ude badang temai ampat la ban yithu kan no FPS u support handre uneru la expect un support tang kumban rupeu FPS tenang ta haki software pan kaneru kalong kumjuhi kum katoga A37 te ya kata ngamdan kamchu ban batai tengin nyepoi pat haga rambat ka storage jongka kane kapun kadon arti lagi rambat ki storage variant kabarang kong ki ada ka pra GB ka rambat R4 sanpun GB ka storage kaba arpat ki ada ka 4 GB ka rambat R4 sanpun GB ka storage te haga ja rambat ka ja storage ru kilong kumjuhi kum katoga A37 kata ada ka LPDDR5X bat ka UFS 3.1 teman-teman ini paha kamera jongka ka kamera jongka kendiat ka perna katoga A37 kata bagi lapan klan kendiat ya katoga ultra wide kamera jongka kaneru kila ada ki light lagi kamera nadin kaban kong ki ada ka 10 megapixel ka primary kamera bat ka support ru ya kata ka OIS hagi video ka support da ka 4K 30 fps kila de ban ada ka ba support 60 fps 100 ki claim ai tenang tah katoga kamera ka ba arpat kumbangai thu menne ka kam klan kendiat ya katoga A37 kata bakil ada ka 4 megapixel ka ultra wide kamera kata kabut haki ultra wide video ru kala support da ka 4K video
Teh haka tu ke kamera ka balai pat ki atang daga 1 megapiksel ka makro kamera. Kane ru kila de ban ada ka telefoto kamera haka jaga jong kane. Namar kane kam dalang praktikal tan. Namar kam bun hi ki badon kam ban shondur ya ki dur ba zoom. Namar kita ki telefoto kamera ki de naga benta ban zoom. Kine pat ki makro kamera ki de naga benta ban shon ya ki dur ki balong close up ki balong hajan ma. Kum ya ka basion ya ki dikhiu ne ki sentiu ki balong hajan Teh haka front kamera jong kapat kane ru ki ada ka 4 megapiksel bat haki video ka support daga 4K 30 fps. Tenang taha bateri jong kapat kane ru kolong kumju hi kum katoga A37 kata da usan hajar mAh bat ka support da 45 watt la de 1000 watt bat kane ru kolong kumju hi pinam yo ya tau charger hapok ke box pin haban tit separate. Tenang taha haki wiki features kane ru kolong kumju hi kum katoga A37 andre hakane ha wifi bat bluetooth ki ada ki version ki bat mai. Haka wifi ki ada ke wifi 6e baru bluetooth pat ki ada bluetooth version 6 lat na kita te baru kilong da kiju. Taya kita ngamdon kam syuban batai biang ban syuban jerongkai ya ka video. Tementa ngan syupoi no direct haki dor jong kinegi pun. Dengan sedang syua daga dor jong ketoka A37. Ka dor jong kenaga A37 ka sedang nadu ka sabu we hajar kendai sepak kendai sapu hajar. Kata ya ketoka base variant jong ka prajibi ka ram bat si sepak prajibi ka storage. Ka baar ka poi sapu nya hajar sau sepak kendai sapu nya hajar piak mah. Kata ya ketoka prajibi ka ram bat ar sepak san pun rijibi ka storage. Ka balai pat ka top variant jong ki ka poi san pu ar hajar kendai sepak kendai san pu hajar. Kata ya ketuga kat RGB ka RAM bat arspa san pun RGB ka storage. Ngatrai hadin ba pila esngeu ya kana ka dor jongka pila ya esngeu tu hi haduk kanno ka rem dor kana ka pun. Namar ha ketuga dor pila de ban yo da prosesor bakam klan banang tah ka kamera ru pila de ban yo dagi pun ki bakam klan ka ultra wide kamera nang ta ki ba support ru da ki 60 fps mah ka 4K banang ta ki ba don ru ya kita ki telefoto kamera. Balada page ha bateri ru lada da ki we ki brand pila yo da ki ban 1000 seneng u bateri. Bad ha bai page ha ketuga display jong kiru ka kam sniu durma namar bagi kam hek gitu ki bezel jongka lada pikwa dagi pun Samsung haga to gador pila yok mo daga to ga Samsung Galaxy S24 hawait kala rim khandiat kami nadu snap arja rupusan bat kila relaunch biang menin snap arja rupusan bat kila ada Snapdragon processor ubade u flagship processor haga liang ke kamera ru ka telefoto kamera ru ka don ke 4K ru update tang ke 4K ka support daga 8K video nang tah ke 4K le kala support daga 4K 60 fps nang ta ka ultra wide kamera ru ka balak klan handre kendian ka telot pat ha bateri namar ki atang dau 1000 mAh handre lada amde pat ban lek kai game tekan don issue namar baki biang ka battery optimization jongki tementa ngin yepet ya ka dor jong kenaga A57 pan teka dor jong kenaga A57 pat ka sedang nadu ka san pun hajar kendai sepak kendai san pun nya hajar kata ya keto ka prajibi ka ram bat ar sepak san pun GB ka storage kador jong keto top variant jong kipat ka kat RGB ka ram bat ar sepak san pun GB ka storage ka poin ribu ar hajar saus sepak kendai kamu ribu ar hajar pia kanele kala nang kamre mah ha keto ka dor tela don sibun ki option kiba pila ban consider lada pikwa na kena ju hi ka brand ka Samsung ha keto ka dor dang la ban thiet da kena ka Samsung Galaxy S25 FE ka bala de ka flagship phone ki brand pat ki don kum katoga Oppo Reno 15 series nang ta katoga Motorola Signature nang ta kum katoga Vivo X200T kita ki badang khamla sibun ne ki ba kham khlan sibun ya kane bat ki ba phim don kam ban thiet separate u charger namar kane ka Samsung ka Google Pixel ka iPhone bat ka nothing kim jo charger hapok ka box light na kine saw baro ki brand kila charger hapok ka box phim don kam ban thiet separate ban pelut extra tementa ngatrai lang bagana video jenga kala ajing rap si PC bun ban thu ya ki feature jong kine ki phone balada dei ba pitmu ban thiet ru phila nang ban design tengin ni sem hakawe pat ka video jenga kublai sibun